ka Batesi TV. Ka Bull, ka machine kaba la shna kyrpang, kaba kham skhem, kham stet, kham khlaiñ, bad ba duna bam umphniang. U MLA jong ka Mawkyrwat Constituency, Bah Renikton Lyngdoh Tongkhar, ha ka 22 tarik u Risaw 2025, u la hiar jurim ïa ka jingpyntrei ïa ka jaka pynlang um bad kumjuh ruh ïa ka jaka bynring um jong ka Greater Mawkyrwat Combined Water Supply Scheme, ba la shna lyngba ka Jal Jeevan Mission, kaba kot 60 klur tam, kaban pynpoi um ha ki phra tylli ki shnong. Ha kane ka sngi la synran lang ïa u MLA da u Executive Engineer jong ka PHE Mawkyrwat Division, u Bah K Nongbasaw, SDO jong ka PHE Mawkyrwat Division, u Bah I Kharbudan, bad kiwei kiwei. Kmen ba mynta ka sngi ngi la ïoh biang ban wan peit ïa kane ka Greater Mawkyrwat Water Supply Scheme. Ha kaba ngi ïohi ïa ka jingïaid jong ka kam. Hooid, haba peit khamtam na ka liang jong ka source, ngi i kumba ka la biang na sha dong, kam ka la dep. La ki don sa tang katto katne ban pynitynnad ban beautify ïa kato ka jaka, hynrei ngi i ba ka kam ka bun hi na ka bynta ban sdang ïa ka kam ban pom um ka la biang. Ngi don mynta hangne ha ka water treatment plant hangne ha Mawten. Ha kaba ngi wan peit hangne ruh sa tang malu mala ki kam kiba dang sah teng kum ban pynitynnad kum ka rong ka rup, ka plaster, tang kiba bun ka kam kiba heh ki la dep. Ngi sngew ban ai khublei ïa baroh ki contractors kiba la ïaleh shitom. Wat la ka long kaba shisha ba na ka JJM ha ka jingbym pynlait pisa shuh na ka central government ka la long ka daw ba jong ka jingeh jong baroh ki contractor hangne Meghalaya bad ha ka ri India hi baroh kawei. Te ngi khmih lynti ba lehse sa tang katto katne kaba ngi ïohi biang ïa kata ka jingkyrmen kaba na ka liang ka sorkar India kan pynlait pisa biang ban ai ïa kine ki ban ïohsngew ki contractor bad na ka liang jong nga ha kaba peit ïa kine ki kam kiba dang sah saw mala sngewbha ban kyrpad ki contractor ïa kaba kin leh shitom da ka mynsiem jong ki jingkitkhlieh ban pyndep ïa kine ki kam baroh khnang ba ngin ïoh ban sdang noh kloi katba lah ïa kane ka scheme ban ïoh ban ai um ïa kine ki phra tylli ki shnong. Hooid, ngi sngewthuh ba na ka liang jong kine ki shnong ki distribution don katto katne ki shnong kiba ki la dep na sha dong, ki don kiba dang sah ruh, te ka long kaba donkam haduh katta ba ngin pynstet katba lah namar ba lada ngin sdang noh ban ai um nangne, ngin sngewtynnat ba la kiba bun ki shnong baroh phra tylli kumba ka don ki jingthmu ban ai um ïa ki phra tylli ki shnong kin da lah ban pyndep ka distribution, ka long ka jingkyrkhu ïa baroh phra tylli ki shnong. Hooid, lada don katto katne ki shnong kim pyndep ruh na ka liang, ngi la ïoh ban ïakren bad engineer ba ka long kaba dei lada ngin nang sdang ïa ki katto katne ki shnong kiba la dep ruh. Bad kata ka dei ka jingangnud ba la kumno kumno hadien ba ngi la dep pura ïa kane ka treatment plant bad ïa ka source kumba ka long mynta ka la long ban pom, te ngi sngew dei ban nang sdang noh ïa kane ka scheme ban pyndonkam ba kat ki shnong kiba la nang dep ïa ka distribution ngi nang ïoh ban sdang noh ka jingai um. Ngi sngewkmen ba na ka liang jong ka engineer, na ka liang ka office, ngi don lang hangne na ka liang jong i engineer, i SDO, don ruh ki JE lang bad ngi, ïa kaba ki la buh ïa ka jingangnud ba lada long kaba lah kin pyrshang pyndep mynta u snem ïa kine ki kam baroh. Kata ka dei ka jingangnud kaba nga da appreciate kata bad sngew ban ai khublei ïa ki. Wat la na ka liang jong nga nga ong to pyrshang ban lah ban leh ïa kata, lada long kaba lah pyndep mynta u snem. Te hynrei lada ym dep mynta u snem ruh la kumno kumno hapoh jong bnai March ngi dei ban dep nadong shadong kane ka scheme. Kata ka dei ka jingangnud na ka liang jong ki paidbah kiba la pynpaw na ka por sha ka por bad nga wan khnang ban wan peit ïa kane ka scheme. Hadien kaba la ïohsngew ïa ka expression ïa ka jingpynpaw jong ki paidbah ha kaba ki angnud ban ïohi noh ïa ka jingdep jong kane ka scheme bad ruh ban ïoh ban sdang noh ka jingïoh ban ai um ïa ki paidbah. Nga da don ka jingkwah bad ka jingangnud ba la kumno kumno kane ka scheme nangne, kine ki officer kiba don bad ngi lang mynta ka sngi, ba ngin target ba la kumno kumno ha kane ka season tyrkhong jong une u snem 2026 ngi dei ban ïoh ban ai um nangne ha kaba ki paidbah kin ïoh ban mad ïa kata ka um PHE, ka um JJM ha kine ki bnai ba tyrkhong jong une u snem 2026. Kata ka dei ka jingkwah bad nga khmih lynti ba kata kan urlong. Bad kumjuh ruh nga kyrpad biang ïa baroh kiba don mynta ki shnong ki thaw ba ngin ïatreilang ban ïohi ka jingdep jong kane ka scheme nadong shadong. Bynriew spah ïa ka ktien la jong, pyndonkam ïa kaba kan kiew ka ktien Khasi. Ka ktien la jong ai kan roi kan par. Bun ki ïakren halor ka environment, ka sawdong sawpud sawkun, ïa kaba dei ban pynneh pynsah ïa ka jingjyrngam. Ha ka kyntien Khasi ngi ïoh ïa ka mariang. Na ka mariang ngi ïoh sa ka mei ri lung, mei ri san, mei ri lang, mei ramew. Ktien la jong. To da ïa kynmaw kyndit ho. Ktien Khasi. La pynmih da ka Batesi TV na ka bynta ka jingmyntoi u paidbah.